Kani gadi gadu darshan Meghalaya bagi priang sobhai pi baro syakatup kubor mata ke janmit. Syaban paj ki kubor ke babnya nginya pechoi ki mat pakongsan. Kin mau buram umudi ya ki sipai baslur kathma Kargil hakasni rakhe ya ka Kargil Vijay Diwas ka ba arpusan hadras. Anya kendo ka Forum of Autonomous and Territorial Council of North East Shillong banyakren halor ka jingterwa penkala ya ka 6th schedule jongkariti sinshar khadar kari. Binya ulampang halor ka jingsuki ka jingtei ya ka yeng dorbar nakadaw ka jingbe ya kinong bala bar jella. An sedang ka dorbar senrai ka yeng dorbar thau an ka jela nadu ka arpulai terik unailar an ampen kalaya ka pos unong yalam kaliang persya ong ulampang. Bat Birmingham kaseng HYC ban khang kherdep ya ka KHADC halor kamat bayadai bat ka karkhanash na rubber. Kikubor ki babnya Menteri Rangba Adu Kari Narendra Modi mentakasngi ulakan mau buram ya ki riuslur kathma Kargil hakasngi rakhe ya ka Kargil Vijay Diwas kaba arpusan hadras. Haba ajingkran hakani kasngi Menteri Rangba Adu Kari ulaong baka Kargil Vijay Diwas kayathu yangi baka jinglen lade na kabenta kari kalong kaba an kan mau junom. Haba kentho ya kari Pakistan halor ka jing thambor badang shen ya ka Jammu bat Kashmir umodi ulaong baka Pakistan kala syarem ha ka jing persang thambor jongka baro hinrei kadang yai beteng hi banyale da ka jing arab jongki leno bat kitma सेनाओं को युद्ध के लिए निरंतर योग्य बनाए रखना है। दुर्भाग्य से राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े इतने संवेदनशील विषय को कुछ लोगों ने राजनीति का विषय बना दिया है। Menteri Katanat Kampo Yeng ka Sarkar Pedeng Amit Shah ula pentikna ya ki spoteli ki Autonomous Council bat ki Territorial Council ki bana kathan shatay lamingi ban pinbet ya baro ki man bat ki jingsngau kya halor ka shispa arpusan amendment bill hajar khat khandai ha kariti sinshar khadar ka ba terwa ban pinkala ya ka 6th schedule. Habakran batkilat pathai khubor hanong ba Delhi hinin kasngi Chief Executive Member jongka Khasi Hills Autonomous District Council iba Pinyat Singh's im ilayathu ba kajingelang jongki spoteli ki Autonomous Council bat ki Territorial Council jongka than chatela mingi kan salong biang hasilong haka spoterik unailar banyaklen halor ki mat paper ki bayadei bat kajing terwa penkala ya ka 6th schedule jongkariti sinchal khadar kari. Kakenbun joki Autonomous District Council nampo North East Zimbabwe bakan thuk na do ya ka Tripura Territorial Council nang ka Bodoland Territorial Council Kargil Anglong nang ka Diwas ka Khasi Hills Gent Hills Garo Hills nang ka Chakma Lai Batmara baru seputuli ki Autonomous District Council nilai kendu mentak sini report nampak Delhi baru kumju niladon ya ka meeting ka Kerpang pada Union Home Minister Amit Shah ban ya pensno penpau ke jing dan kam between KBD bakani ka schedule amendment Ulampang ka yeng dorbar thau an ka jila Thomas A sangma ulayathu baka jingtei ya ka yeng dorbar thau an ka bathamai kala syak tajur na ka daw ka jingpha mi no ya kinong bala bar jila nalor ka jingpenthut jong uslap usangma ulakren ya kani hadin ka jingpenlong ya ka jinglet jurep pakensan ya ka teka jaka mentakasngi katkum ka jingsngau ka jong u hadu menta kidon satang kumbah nru pongot kinong bela na ki arspa angut kinong bela baro ki badon haswa ulaong bakin amla ban pendep ya ka yeng thamai jong ka yeng dorbar kumbala bu haswa. We were supposed to have around 200 workforce there.
but I could see only around 50 to 60. So I've been trying to ensure that work progress is good enough. In fact, I had also made a surprise visit yesterday, and I'm happy the progress is going okay, smoothly. But however, I think because of the recent, some of the laborers are absent. We were supposed to have around 200 workforce there, but I could see only around 50 to 60. So that is hampering the progress of the work. Ka dorbar senrai ka basan sngi jong ka yeng dorbar thau an ka jela an sa penlong na do ka arpulai terik hadu lai pho terik unailar. Habakran chikilat pathai khubor hadin jong ka jingelang jong ka business advisory committee hene ka sngi ulampang jong ka yeng dorbar ka jela u Thomas A Sangma ula pentim bahkan don shu kanu ka jingpen kala ha ka bayade bat ka pos jong unong yalam jong ka liang persha. The business BSc meeting was held today, and it was unanimously accepted. The draft calendar that was submitted. So the autumn session of the Meghalaya Legislative Assembly will be convened on the 23rd of August. Will continue till 30th of August. Kasang hinyo trap Youth Council hinne kasngi kala lej banya kendu ya umentri katanat PHE Marcus Marak banbu ka jingkentu ya ka sarkar ban ai ya ki kam contract syaki contractor ki ba na jela na ka benta ka New Shillong Water Supply Scheme bat ki wei da ki project ki ba la beitingka da ka sarkar jela u president ka HYC u ba Roy Kupar Sindram ula ong ba ka sarkar kan sa pentre kam ya ka New Shillong Water Supply Scheme ha ka jinglut ka balong khanru spa klor tingka bat kalong ka bakongsan ba ka sarkar ka dei ban ai kattu ka ni ki project syaki contractor ki ba na jela. That this scheme is fully sponsored by the state of Meghalaya. From the fund of the state of Meghalaya. So our concern is that every time the state, the government, every department, not only PHE, other department also, whenever they call for a contract, they always call contract in a bigger package, where our local contractors are denied to take part in the bidding process also. Kiriu le kam bamman ki bamla ban ithu kila lej kawang mau bat petrol bom hinin kasni ya ka yeng sa jong ikong Julie Lingdo ka badon hamau ba barapathar ha ka ba bun ngot ki bar jela ki shongwai USP ka East Khasi Hills uba Sylvester Nong Tenger ulaya thu ikilat pathai khubor ba ya kani ka jingja la pentip syaki pulit ka jalupara ha ka por nyousteng minstep hinin kasni ampat yo kem ya ki badon kti hadu menta bat ka jing tokit kadang ya chakaman. In charge of Jalupara informed that this morning at about 7:30 to 8, he came to know that somebody miscreant pelted stones, and after that they throw one petrol bomb in Jalupara area. That yes, that petrol bomb is a blast, but then no damage whatsoever. And in this connection, inquiry is still going on, and we'll do everything. We'll let stone no unturned. We'll do everything. We'll check it out from all available sources, this and that. Kasang hinyo trap Youth Council kala berngam ban khangkherdap no ya ka Khasi Hills Autonomous District Council lada kamla ban le AA halor ka company shna rubber ka bakerteng ka Resource Rubber Private Limited ka badon hamaus mai riboy da ka bakenno ba ka company kala trekam be an klem da penthamai ki trading license ki bala ai da ka council na du ubna yayong menta usnem. U President ka HYC u ba Roy Kupar Sindram u laong ba u executive member u badai kami ya katanat kayi pateng u lapan por shitayo ban sya ya kakenhun an jong ka council ban kami binya ya ki kwat kisla jong ka teka company.
Hakawai pat kaliang executive member ubadai pet ya katanat kaya peteng iba gigur merthong ila ong baka jing penslam ban pentmai ya ka trade license kadai na kadao ka jing huri hura halor ka jing long try ya ka jaka badon ka company bat ong ru baka tanat kadang up ya ka jing ai jing mut jong ka legal counsel haswa ban shim ya kanu ka kendon persya ya ka company. Lane kat bompat la ban renew lane ban ai ka tring license te ka jingwan ka jongi bani kendu ya mani ka singi ka long ba ngin penbor ya ka dis council ya ka trade department baka dei ban lek khang talano da ka dis council ya ka ni ka chaka bat ngilakran do da ka basai bala da ka dis council kamla ban pentri kam ya ki bor kat kum bala pun ko bor ki kam don jingmut bangindon ya ka ni ki CDC hang ni hapo nong ba selong habete bat kito ki trakendo namar bangilo ngir mila kulmar namar kimi arngut langut tingila pha saka district administration ban ai ka clarification la ka de chongno te hadu menta nakaleng ka district administration no klem pada irwen bangala yathu bangun hap up ya ka jingai jumi jongu legal advisor jumi Buon teli ki tourist taxi ki bakan thupru ya ki kali shimet na Assam ki la sha pensange no na ka jingthmu ban nei ngok kai ya ki jaka ba pher ha Khasi Hills Meghalaya da ka sang hinyo trap National Youth Front la ne ka HNYF ha tengar ka lenti ban nei sora ba dauki la ya thu bala patha ya ki ni ki kali bakin phai kala din no bat ban nei phai tat hadu ka jingwan jong ki bor pulit bala sha pat ya ki ban ya lengba आप लोग कीजिए लेकिन Menteri Rangba ke Jela Konrad Sangma ula play ya ka Block Integrated Development Complex jong ka beta sing CNRD block hinin kesngi. Ha ka jingedon lang Menteri katanat CNRD AT Mondal. Menteri Rangba ke Jela ula ong ba ka jing trai lang kalala ban penla ban pendap stat ya ka project bat ka penpau ya ka jing trai shitam ban kentiu ya ki kam shakri pajba. Ula penpau ya ke jingdon kam ban penbha ya ke jingtai ha kishnong ban pentikna ya ke senshar ka babiang bat ka jingbha jingmiat jong ki pajba baru yarako ada sang ko ding thamat na jalaba dunga Hindi ba ang grassroots level o dongkapa office rangko infrastructure ko at na may tari jauge at singi public na mamang salaba ng kapa service ko o tama jawa. Ka Voice of the People Party kala penpau ya ka jingsongu ya ki nong kershan ki ban Ribhoi district ki bala kershan ya ukertong ka seng u Dr. Ricky AJ Sinken ha ka ne ka election lok sabha bala dem haba ai jingkren ha ka jingelang ka bala long hayo maulong nong po hinin kasngi u president ka VPP uba Aden Miller Basayamot ula penpau ya ka jingkermen jong ka seng ha ka ne ka election MDC but MLA ka banwan ha kani kasngi la don langru u MLA ka VPP uba Bright Starwell Marbanyang. One mention is come up. Kini be a Voice of the People Party. Mangiu paipa dang patken one pisha. Ida ka tin Khasi hapra. Ida ka jing nget ka scam. Ida ka jing snow to ka scam. Ba u paipa ha kani ka ri ka jing Kung ay ka chingashan ka ba kang shushu yangi ka Voice of the People Party ag election panuan lakalong ka MDC lani kalong ka MLA. Ka Bosco Integrated Development Society kala penlong ya ka mini job fair ka bashisngi haringkat ka jinget lang bat ka Don Bosco Technical School Shillong katay ka job fair ka balalong ha Don Bosco Technical School la penlong kamtam na ka bintaki samla puli ki bala ban puli na ka ni ka institute bat kitanat jongka ki ba don ha pendeng lawar Bosco pnar bat jowai
O Principal Jongka Don Bosco Technical School I Father Shining Star Dakar ila ong baka jing temu jongka ni ka mini job fair kalong banyarap ya ki brio baro banyo kamyo jam. Reverend Dr. Robert Kargil ulapan light pajba ya ka audio jongka New Testament haka ketin penar haka program bala penyai da ka penar linguist hayeng sa u bishop ka badon halum bi sentu sumer jowai hinin kesngi kajing pelat ya ka ni ka audio haringkat kajing pule ya ka Bible bat ki jing duai na itemen basan I Herman ke dengdo kilalong ki sien jam ki ba kongsan na ka benta ki brio ki ba kren da ka ketin penar Minta ki jing pendon kam kila banyo ya ki penar audio New Testament ka bala ai kerteng Bible penar na ka Play Store na ka benta ki phone Android. The Father Ka Thomas Jones Synod College Indian Kasngi kalale kemen na ka jing sha penrung jongka ha ka scheme People's College Grant in Aid da ka bapenlong ya ka program bekerpang ha ka tika college ha ka ni ka program la don lang Menteri Ketanat Puli Putih urakam e sangma balasa mi kishiti thongkam shaki ar phulai ngot kinong hikai thamai bat uwei u librarian usangma ulapen ko puramru ya kinru ngot kinong hikai ki bedang supendap ya ka kerdan puli PhD hab ai jingran ha ka tika sngi ulapen pau ya ka jingkershan ka sarkar na ka benta ki ar phowei teli ki college ha keleng ka jela hapo jongka People's College ha ki sansnem baladep Mentang ini pet ya ka jinglong jingman ka sunbeneng hanong ba shilong ka jing shit kalong arp khandai degree Celsius bat ka jing kriat kalong khat khandai degree Celsius ka jing sngam ka hau kalong nyo puwei nak shis pa men step ban rupu ar nak shis pa janmet kala bandon ka jing hap slap bat ka jing tir upar that hakikat tu kan ikijaka Shaban poi shaka bakut jong ka thup kubor ini pet biang sisien yakimat pakongsan Kan mau buram umudi ya kishipai bachelor katma Kargil hakas ngi rakhe ya ka Kargil Vijay Diwas ka ba Arfusan Hadras Anya kendo ka Forum of Autonomous and Territorial Council of Northeast Hashilong banyakran halor ka jingterwa penkala ya ka 6 schedule jong ka riti senchar khadar kari Binya ulampang halor ka jing suki ka jing tay ya ka yeng dorbar na ka daw ka jing be ya ki nong bela bar jella An sedang ka dorbar senrai ka yeng dorbar thau an ka jella na do ka apply trik unailar an ampen kala ya ka pos unong yalam kaliang persya ong ulampang Bat berngem kaseng HYC ban khang kherdep ya ka KHADC halor kamat bayadei bat ka karkhanashna rubber Te parlo katungila poi shaka bakut chaka thuku bojingi meta ka janmet hadu ngai shambyang bat phila shai kasi khuplei phi paro की बाजी लगाने वालों के नाम अमिट रहते हैं